Ka Nyotrap Youth Council so yung zone hakasi ningkong kasantarek nailar ahaja arpusaw hapo kajinglam President Usamla Perning Star Shabang kita lek banya kendo ya ka District Medical and Health Officer DMHO ka East Khasi Hills ringkat ka jingtho halor ka jingjaw ka CHC so yung ka jing sarang ki pipe bat ka jing penankam da ka basarang jingwan jongi mentah deh po DMHO bani kendu ye DMHO habai dei bat ka jing long jing man jong ka CC po sayong ha ka jing jurip jongi kum ka seng habai dei ba ka jing budien ba kitu ki kam ki balas atek mensua ile ban jurip ang te po CC ha ki tayo ki beladap bat ka jing ha ka jing le jurip jongi ngilap ba ka CC sayong ka building jong CC sayong kala jauh ngila jurip ya to bat kalau ka basusi sikadai banyu iba wat hakapor man mir ru kamtang poslap inong tray giba syong to giba saang to kiha ban ra ka borti ban pagum kane kay ka ba ni ya yo ban yakan mentakas ni bat i DMHO bat hakwai pat ka benta ka ba habay dei bat kane ka jing sarang jong kipat ki ban kamang tay po soyong CLC aksi bang ile jurip ngilap ba kipat ubon go sarang bat kay ka ba khamsgo sanmat dei ka long ba ki nong pang ba syong ba pa sumarang tay umday tagi nong pang wat ki doktor wat ki nurse ba sa kota jong ki iba ki kam nang basarang kane ka wara ka jing ta si sa ban yu hadu bato bakalong kumta habi dei bane ka bentaru nang liang jungi ilai pensengo ai DMHO ba nang liang DMHO ila kular yaki ba in simkia habi dei kane ka jing sarang jong ki ka jing penkam jong sarang te po si sayang oi par ka benta ka bangi kran habi dei habar ka jing te turmori ki wayalai ang te po ki kuatar ngi iba ka jing te turmori ki wayalai kalau hadu ta don ki wayalai ki ba la bar mensau hono no ko marba ka jingte kalong turmo dota na takadaw habide ba nga bantaro ngi na lang jungi ngi ekran ba DMHO ba na lang DMHO ila kulari ngi menta ba in sim kya nga banta ban tho sig engineering wing ba na lang engineering wing kan cempat ya bata kam habide ban panbha ban repair ya ke building jong ka si sayang badru ban panbha ya ki ban bujli no ya ki pipeline hapo si sayang ba haju ka poro ban panbha no habide ba ki wayar hanti po si kumbensuang impat ju yo no complain teh ndai ka kane kasir ban kong bang naliang jungi ka segru ngilap hakapor bang ile jurip ka si analiang di macho ilong ba ila dap hapor bang ia phone ban bu pemban ilong ba dap ban tho sa engineering wing tementa ha ba dei ba jingi kan jungi mentaru yang ban simkia ban pha su sakwe giti cha engineering wing klang ba kan engineering wing kan simkia ha ba dei ba ne kam ya menta naliang jungi ngim pala ban ngim pat semna ipor ye hinay ngin saya ibot din habay day bat ka banlay kendu ye engineer jong ka engineering wing bar kumju uru banlay kendu ye ban pada ka jing tho sa minister ban simkia halor ne ka banta kumbalong mentahi habay day bagi jing yang tay po CC kala kam improve hadin ba nangaliang jongi ngilay ban jurip kumto ban ngilay kan ba minister adu mentahi ngi iba kala kam improve pat ngim ju kam dayo su ki jing ka ba ki paiba ki iwot de hakapor ba ki paiba ki don ki kendu jing yang tay ru nangaliang jongi ngilay kontak nilai communicate with doktor but halo ta ka banta iba ka CC sayong hirum ta ka improve bani kami suwa